khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongdie madan kiba na ki thaiñ Laitumkhrah ha ka Lashih U Blei ki la wan ha Brightwell bad Dhankheti ba kin wan jngoh ïa ka jaka kaba ka sorkar ka la pynkhreh na ka bynta jong ki. Haba ïoh ban ïakren bad kiba ïoh jaka ha Brightwell, kawei na kiba shong die madan, hadien ka jingwan kyndang kynsan ka tnat municipal ïa ki jaka shong, ka la ong ba ki la shu wan leh jubor. Namar haba ki nongshong die madan ki la wan peit ïa ka jaka shong ha Brightwell, ki nongtrei bylla ha katei ka jaka ki la ong ba kim pat lah ban pyndep bha ïa ki jaka shong. Da kaba pynrem ruh ïa ka jingpynap pahara pulit pyrshah ïa ki nongdie madan hynne ka step. Kum ki nongshong die madan, kumno ka sorkar ka la pynap ïa ki pulit kaba la i long bieit, la i kumba ngi dei ki nongtuh ki lehnoh. Hynrei ïa ki nongdih drok ym ju ïohi ban pynwan pynap pulit katto. Ngi la dei ban sngewnguh ïa ka sorkar ba ka la pynbiang ïa ki jaka. Hynrei kaei kaba pynpoh dor ïa ki nongdie madan ngi pynrem ïa ka, ka la ong. Shuh shuh haba ïoh ban kylli ïa kiba ïoh jaka ha ki thaiñ Dhankheti, ki la ong ba ka jingpynkhreh ka sorkar ban pynshong duh ïa ki ha katei ka jaka ka dei ban pynkhreh paka ïa ki nongshong die madan baroh. Da kaba pynrem ruh ïa ka jingap pahara ki pulit hynne ka step. Por mynta nyngkong ïa nga pynpaw ïa ka jingsngewnguh nyngkong ïa ïa U Blei. No ba buh ba thaw ïa ka jingim ka jong ngi hei ba ngi lah ban long kumne kumba ngi long mynta. Te kane ka sngi ba ngi don hangne ha Brightwell. Mynta ka sngi 17 tarik ba ka sorkar ba municipal ka ong ban pynkylli noh ïa ngi sha shapoh Brightwell. Te ngi ai nguh ïa U Blei namar 10 snem 11 snem ngi la shong ha Laitumkhrah. Te ngim ju don kano kano U Blei u la da ïa ngi na ka jingma na ka jingmynsaw. Ngi don beit hapdeng jong ka jingkoit ka jingkhiah baroh khoit kiba shong ban madan ha Laitumkhrah. Te ngi ai nguh sha U Blei ba kane ka por ngi poi shane ka jaka sha Brightwell. Nyngkong ruh ngam lah da kyn pynpaw jingsngewnguh ba ngi ai nguh ruh ïa ka siang jong ki nongshong madan hi baroh kawei. Te lyngba ka jingïatrei bor ba hi jong ka baroh khoit hi ka siang ba ki nongshong madan hi baroh khoit. Ngi la trei shi met bad mynsiem shi la don kane ka siang la 10 snem la dap mynta ngi ïoh ban shong ban kamai ban shong hapoh Laitumkhrah, nto surok Laitumkhrah. Te ngi ai nguh kumne jong nga kong Angela ba nongmihkhmat na bynta jong ngi ruh ki kup shiliang ki sem shiliang ki thma jong ka Rangli ba ong kata ka thma u Rangli. Te na bynta jong kong Angela nga ai khublei ïa i ruh ba la trei shi met bad mynsiem na bynta jong ngi shi u rit u ria. Bad kumjuh ruh na bynta jong nga Bah Shin Thabah, Bah Shin Thabah mo to, Bah Shin Thabah ruh ba la kyrshan shi met bad mynsiem shi ym ju ïeh noh ra kano kano ka por kaba kynduh jingïap ma ïa ki nongshong madan bym ju ïeh noh ra Bah Shin ruh. Te nga ai khublei na Bah Shin. Bad kumjuh ïa baroh khoit ki para nongshong madan ha Laitumkhrah. Te don kiba ïoh sha Brightwell, don kiba ïoh ha Dhankheti ruh. Te ngi poi shane ka jaka ruh ngi naei ba ha Laitumkhrah kumno ki nud ban pynkylli noh ïa ngi mar mar ngi dei ban peit shuwa shane ka jaka ha Brightwell. Mynta ka sngi ngim ïoh ruh ban shong dukan. Ngi shu wan sha Brightwell pat dep re kane ka jaka shane. Ka dukan pat dep re. Te ding mut shong ruh ki ong em hap sdang kam sah shu tu ki screw ban pynbeit ïa kato ka jaka ba khang tala to hapoh. Te bun ki dukan ruh ban pat dep re ban pyndait nal ban pyndait ngin te kumno shong ma ngi hangne. Ka pynngut ong ïa ki nongtrei ruh. Te ngi don ngi pyrpat kin kumno kin kum ka ki nong Laitumkhrah. Ki la wan pynap kito ki pulit kato kato ha Laitumkhrah. Ka la long i bieit te ka sorkar. Ka la long i bieit sha ba palat kumno ïa ki nongshong madan. Kin wan phah pulit kato kato. La long kumba ngi die ma ngi kita ki nongtuh ki lehnoh ruh la kham palat. Da wan ki lehnoh da ïoh kiam drok ngim ju naei re wan pynap pulit kato kato te. Nga naei pa ha Laitumkhrah pat mynne pat. Ki pulit ki bym ithuh ithaw shuh da pulit kynthei da pulit khynnah la wan pynïeng lain shrek ha Laitumkhrah naduh mynstep 7 baje. Long haduh katno kin ngi leh ma ïa kata ka kam da no te ngi kloi te ban kohnguh ban wan shi jaka ba la pynkhreh ka sorkar ba la pynkhreh ka municipal ngi la kloi. Tang dep ruh pat dep ruh ngi la wan shane ka jaka pyrkhat se. Da no te ki dei ban sngewthuh kin kumno ki nud ban wan pynap pulit kato kato. Ka la long shi kaba la pynpoh shi ïa ka sorkar Meghalaya em ka la long ka jingibieit. Kane ka mynta ki la ïoh ban kren baroh sawdong. Kane ka ri jong ngi ka la ïoh ban kren beiñ ïa kane ka ri Meghalaya, Meghalaya jong ngi ba bli ïa tang ïa ki nongshong madan ba plei. Kiba duk kiba ran tang da ka ktei beit tang da ka ktei suda ki wan pynap pulit haduh kato kato ha surok te. Ki la mih naduh ki seng longkmie haduh ki nong baroh khoit ki la wan pynap haduh kato kato. Ka la long ka jingibieit shi kane ka sorkar Meghalaya jong ngi. Da no te ki la dei ban long kiba nang kiba stad ki la dei ban don kata ka jingmut jingpyrkhat. Ba wan biah ïa ki nongshong madan te wan kin da ki pulit ngi arngut ba ki municipal ba ki long heh kumto ngi arngut ngi la sngewthuh te ngi. Da kren ta shi te ka ktien ngi la tip ngim don leh kita ki tiar ïaleh tang da ka ktei suda. Te mano ki wan pynap pulit haduh kato kato. Te ngi da kren shisha ïa ka sorkar, ngi da pynrem shisha ïa ka sorkar mynta te. Shiban nano ngi la sngewnguh ïa ka sorkar ba la ai kane ka jaka. Shiban ngi la dei ban sngewnguh, shi ngi dei ban ai burom shi ba la ai kane ka jaka te kum ka sorkar kum ka municipal. Shi bynta bad haba ngi peit ïa kato ka jingïohi ha Laitumkhrah em ka la long pynriam. Ka la long pynpoh dor shi kane ka sorkar Meghalaya ba bli ïa ki wan pynaplut tang ïa ki nongdie jingdie madan wan pynaplut haduh kato kato. Te ngi kwah kan ban kren ïa ka sorkar. Shane pat dep mynta ka jaka shu wan pynong ïa ngi leh shong noh 17 tarik. Mynta ka bai sngi chi mynta shane ngin ïoh noh jong ngi shi sngi kamai jong ngi pyrkhat ngin shong shi sngi. Mynta shi sngi da kam pat dei re ban shong ma ngi da peit ong haduh shi taïew mynta dang bam por ban dep kane ka jaka shane. Te ki ong leh noh shatai Brightwell. Da noh te ki don nang ka jingdie ban don nang ka jingsngew. Kum ki nong Laitumkhrah khamtam katto snem ngi la shong ngi la ïashia. Da noh te ka dei ban tip kan kum i kong Ampareen khamtam ka minister ka dei ban tip kan ba ban peit shuwa ban check shuwa la dep ne pat dep ne ta ka jaka sha Brightwell da la dep te ki dei kan ban wan kan ïa ngi ban wan kyndang. Ki dei ban peit shuwa ki dei ban survey shuwa kan ki dei sha ki la long ki runang ki rustad. Tang ka jaka sha pat dep re la u phah wan kyndang noh la ai bor noh ïa kita ki pulit la ai bor noh ïa kita ki seng longkmie la ai bor noh ïa kita ki bahalor ban wan ban kyndang long ka la long i bieit te. Da long kumto em, khamtam ïa ki nang ba stad em, ka long i bieit shai. Pat mynta ba, ïa ka dei kaba duh sngi mei mynta, shi sngi ar sngi ka mut, mano kan ban bah khlieh ïa i. Ngi tang shi sngi pep dukan pyrkhat, ngi kamai ki khon, ma lak step ki khon khreh bli skul, ngi hap ai ka bai lad, ka bai rubal, ka bai kopi ki khon, hap pyndap, ngi hap thied shini, hap thied klo ha ïing, long mynta ngi shong sngi mei, ase ase, mano ban bah khlieh ïa i mynta. Ba ngin ïoh da ban bylla mynta ase ase. Shi taïew ka dang bam por ngi da peit ne Brightwell mynta ban dep baroh khoit ploid. Ka light da pat don de, kine ki jingtah, kine ki nar ki screw ki na bun pat dep sha Brightwell. Te ki ong leh noh sha Brightwell. Te noh ki dei ban sngewthuh ong, ki pisa ki ba nongmihkhmat ki dei ban peit ki dei wan peit shuwa ki sha Brightwell la dep ne em. Te ngi dei ban pynkynriah noh. Te noh te ai por shuwa ki shi por por. Katto ngi la shong pyrkhat Laitumkhrah. Katto phew snem ngi la shong. Sa tang ïa tang ba shi taïew re, sa tang kata ba shiteng bnai. Ka ïa la ïa pat ïa ngi ban shong. Te mynta la ding step, la ding step ngi tang na ba thied pat khie re. Ki pulit la step mam ha Laitumkhrah. Ka la long kaba la i bieit shaba palat shai kane ka sorkar jong ngi. Balei ka la bieit haduh kato kato. Ngim pynong halor kane te ngin ong kumno shuh ki tu seng ki ba halor ki dei ban peit ki dei ban sngewthuh mynta. Ki la phah wan shane ïa ngi la kohnguh ban wan shane. Ngi la kohnguh ngi la mynshuwa ban wan shane. Ngim ki la ong 17 tarik, 17 tarik thik ngin ym plie shuh re, ngin ym sei re kamar. Hapoh Laitumkhrah ngin ym plie shuh ïa ki mar ha Laitumkhrah. Ka dei ban sngewthuh kan ïa i. Ngi la kohnguh ban wan shane. Te balei ka la wan shane pat ngi shu wan la likai. Pat dep re kamar ka mynta ka tu siak ka kin ba dei ban shim jingkit. Pyrkhat. Ka tu siak ka dei ban shim jingkit khlieh kito ki CEO kito ki minister ki dei ban sngewthuh ki dei ban pyrkhat kane mynta jong ngi ngi kloi ban kohnguh ïa ka tu siak kumno ka tu siak pat ki shu wan leh beiñ ïa ngi. Ki dei ka tu siak ki dei ban sngewthuh ïa kata. Ïa kata ka jingwan jong ngi shane ngim dei da ngi pdiang, ngim dei ba ngi wan da ka mon sngewbha ka jong ngi bad da ka jingkohnguh ka jong ngi. Da ka jingshah pynbor, da ka jingshah bthah ba ki ong hana kin wan kita ki bor, ki ñiew kynhun. Ba kita ki long kita da ngim leit ruh kin pynshitom ïa ngi katkum ka aiñ. Te kawei ruh ngi wan hangne da kaba ki ong beit peit 17 tarik da kumno kumno ruh phi dei ban leit beit. Hynrei ngi kohnguh namar ngi la kular bad ka sorkar ngi ong lada ka sorkar kan ai ïa ngi ha ka jaka kaba biang lada ka ai ïa ngi kumta kumne ka long kaba ïa ïew te ngi kloi ban kohnguh. Hynrei ngi la leit ban ïakynduh ruh bad u Maduh Prestone u ong hana ngin sa pynlong atrak ïa tu ka jaka ngin sa pyn i khring ïa ki briew ba kin kan long ruh kum ka jaka jngohkai kan long ruh kum ka jaka kaba ïa ba long ïew kaba ïa die ba ïa thied long kumta kin ma long kin sa pynpait ruh ïa kane ka kynroh kin sa pyn atrak ruh ïa kane ka jaka te. Kata ka daw ngi la ïa shah shkor ngi la pdiang. Te hynrei da ba ngi wan pat hangne ngi peit ïa kane ka jaka ngi peit ïa kane kumba ngi leit ba shong dukan ja em ngi peit ïa kane ka jaka ba ki shna ïa ngi kata ka dukan ja. Kam i long te ba dang heh man ka jaka buh um ïa kane ka jaka dukan ja kaba ki ai ïa ngi hangne. Kam i long hi ra ban phai shano shano ruh. Da pynrung lei lei sa ki tiar hangto ym long hi ra ban leh ei ei ruh. Ngi jaka buh shawla hangno, jaka buh gas hangno, da phi buh da shawla ruh ym long, buh da ka gas ruh ym long. Ngin shet jingshet kumno, ka um ruh ym don. Kata ka jaka sait jaka khlieng ruh ym don. Haei kein ngin pynlong kumno, lada ngi use da kito ki one time ruh katno eh ngin lah ban thied, katno eh ngin lah ban pynbiang. Kan sa pynkylla jaboh leh kane ka jaka hangne. Te kawei ruh kane ka tin ruh ki shna, ki pyntam dang khyndiat khyndiat. Kam i long hi re ban ïeng briew ruh, da ïeng u briew baroh ha met thied lut. Te kane ka jingshna ïa kane ka tnum ruh ngim pdiang re, kin sa hap ban shna biang da kumwei, kin sa hap pyntam ïa kane ka tnum ruh kham bun, ba ki briew kin ym jhieh. Ma ngi ruh kiba shong da la jur ka slap kan ym siet sha ka bam ka dih ka jong ngi. Namar kumba ki ong em donkam ïa kata ka food and safety, ïa kata ka khuid, ïa kata ka pliah. Te ngi ruh ngi donkam kein ïa kata ka bor jong ka mariang ba kan ym ïoh ban ktah ïa kita ki jingbam, ki jingdie, ki jingthied ki jong ngi. Haduh ïa kita ki nongdie jhur, haduh ïa kita ki nongdie soh, nongdie rlam ruh da dei ba ngat ka um kan sa duh kloi ïa ka jingbam jong ki. Lada da safe pat de da ka um da ka bor jong mariang em kan long kan kham safe te ïa ki lada kam don ïew ma kane ruh. Hynrei ngi sngew babe pat de ba ngi wan ha kane ka jaka ba ngi, ki ong ïa ngi ka la dep haduh 17 tarik ka la dep ba ïa ki. Hynrei kam pat complete ba ka um ruh pat don, kata ka toilet ruh kam pat don, kata ka wall ruh pat pynpra hi re, kata ka jingpynattract ruh kam pat don hi re. Kumno ki shu kular kai ïa ngi. Peit katto ngi mynta sngi ruh ngi la pep bylla, la pep sngi. Ngi lei ngi la kohnguh lypa ïa ka sorkar. Mar sien khie mynstep ngi la wan sha kane ka jaka ban leit peit ïa kata ka jaka ba ngi mut ban shong die jingdie. Hynrei da la poi hangne thylli ym don ei ei, ym pat long ei ei. Hynrei mynta ka sngi ban ïa pynbeit kynrum kynram ym pat long ei ei hi re. Shu ïa wan los hangne ym pat don hi re kaei kaei ruh. Te kane ka kynroh ruh pat pra, pat pynpra re. Kane ka ngi kwah bha ban pyndep kloi ïa kane ka kynroh. Namar kane lei kaba emergency bha na bynta ka jong ngi. Lada ngi shong hangne kumne, ki briew kin ïohi shaei ïa ngi. Ngi long kum ki mrad ki mriang kiba shah kset hangne. Hynrei ngi kwah ba kin pyndep kloi ïa kane, ngi kyrpad jur ïa ka sorkar. Te kawei ruh ka painkhana ruh ka dei ban don, ka um ruh ka dei ban don, ka main ka dei ka painkhana bad ka um. U briew u la poi hangne, ka toilet ym don, ka um ym don. Ngin leh kumno? Shu ïa shong ne. Em da dei ba kumne em ngin leit shong biang ha Laitumkhrah. Ym ba ngi kohnguh ïa kita ki bor kiba halor. Hynrei ngi pynkohnguh ïa lade te ngi sngewthuh ba ngi long wit te hangtei. Hang kata ke ngi pynkohnguh. Ba ngi peit ïa ka ïing jong ki paidbah ruh ngi sngewthuh te ba ka wit. Hynrei ki pat da ngi pyrkhat ïa ki pat de kim pyrkhat te ïa ngi. Ki kwah ban leh jurbor ïa ngi, surat jurbor ïa ngi. Kata hi na nga. Te ngi shu sngewnguh ruh ïa U Blei, nyngkong nyngshap ngi ainguh ïa U Blei ba U Blei u ai ïa ngi kane ka lad ba ka sorkar ka la pynkhreh na ka bynta jong ngi mo. Haba ka sorkar pat de ka pynkhreh, pynkhreh se da kata kaba sbun da kaba kylluid mynsiem. Phi ruh phin ïoh jingkyrkhu, ngi ruh ngin ïoh jingkyrkhu. Kata ki nga kwah. Na ka liang jong nga, nga pynpaw ïa ka sorkar ba ka rukom shna ïa kane ka ngi ba ïoh na Dhankheti. Ka rukom shna ka sorkar ïa kane ka jaka ba ngi shong ïa kane ka ker ba pat shna re. Ka ker nongthied pat shna re, sa khamtam uno u nar ba i ker hangne re i dot i snga ne te. Peit ne u nar ba jem bha. Peit ne u nar jem bha mok mok ne. Tang shu leh kumno la lait. Balei pynshna kumne la. Lada ki mut ban ai permanent ïa ngi ban shong hangne, dei ban shna kata ka rukom ban biang kein. Haba kumto long shngaiñ hi ban shong kan hangne. Lada mynta lei ngim shngaiñ sha pyrthei, bun sngewthuh, bun sngewthuh, shna dei drok ka bun. Ka shibun dang ngi buh mar hangne. Lada kane ka rukom shna ngim shngaiñ re. Lada jah ka mar ngi man ka sngi hynne man ba khlieh sorkar. Ka man ba khlieh sorkar ngi, ngi los hi ma ngi te. Ngi ïoh pynsan ei ban seng thied man ka sngi ba. Kane ka rukom buh, ka rukom leh, kane ka shngaiñ re. Ka ker da kawei nyngkong ki, nyngkong ka sorkar ka kular ba kin shna ker nangtei. Ngi khang ka ker ba don u chowkidar ba ap. Hynrei mynta da ngi wan ka jong ka mat shong mynta ka sngi ne. O ka ker ne ngim shna re. Kin long beit kumne na. Kin long beit kumne, ngi shngaiñ hi ban shong ne. Long ka sorkar, sorkar lada kwah ban buh ïa ngi permanent ne ka dei ban mih thuh ha ba pynbiang ha ka rukom leh, rukom shong, rukom shna ïa kine ki nar kine dei ban ai ba skhem kein. Te kumta don jingshngaiñ ki ba. Sa kawei re pat jaka buh tiar hangne. Jaka buh tiar ngi buh hangne. Lada jah kane ka tiar ka mar kane man ka sngi te shaei ngi lam. Shaei ngi lam sa kawei re ka um ruh ym biang re hangne, ka um painkhana ruh ym biang re. Te lada ka sorkar ka dang ai lad ïa ngi ban shong hangne, ka dang pynshong sah ïa ngi hangne permanent ka dei pynbiang ïa baroh khoit. Mynta te. Te sa kawei nga kwah ban ong ba ka sorkar balei ka leh haduh katne ïa ngi na Laitumkhrah, ki da pynap pahara haduh katta katta ki pulit. Kiba pynap pulit lai shyrkhei ban peit ruh. Lada ka sorkar ka leh ka lah ban khmih thuh ha ïa kita ki khappud. Ki khappud kiba don ki jinghuri hura shatai, ka mar rep ka mar riang kim shu huri hura ba shatai khappud, balei katto katto kim lah ban pahara ki pulit shatai. Ki Khasi ngi kiba sah shatai katno ki ïam briew katno ki kyrpad ïa ka sorkar ba kin pynbeit ban pynbiang ïa katto ka khappud. Ba ki don ka jingkulmar shaphang kata ka rep ka riang ka jaka kata ka jong ki shatai. Ïa ngi ki nongri madan ba kim don ei ei. Ngi leh aïu ngi ki nongri madan ban pahara katto katto. Naduh mynstep 6 baje 7 baje ki leh wahkam pahara ha Laitumkhrah, lai shyrkhei ki seng longkmie ki seng longkpa ki shnong ki thaw. Ryngkat bad ka minister kaba don burom ruh. Ka minister kaba don burom ka la pynshai kam don kyntien ei ei shuh ban ong ka ong. Balei kam don kyntien ban ong? Mih ka kyntien ban pynshai kata phi la. Mynta la ïa sa ka MP shakhmat. Ka minister ka dei pynshai ong balei kam don kyntien ban ong ïa kata. Lada ngi ngim ïakhun na ka seng jong ngi lei em. Ka mut ka municipal ka mut shu bret beit ka shu rat beit. Ngi ïakhun ma ngi mynta 10 snem kynthih. Ngi ïoh shong suk ba ka municipal ka man kyntang ri ngi ba ngi don ka seng. Ba ka ïarap ngi. Nga khublei ruh ïa ka seng jong ngi ba ka la ïarap ngi naduh ba sdang haduh mynta kine ki mat mynta. liang jong nga, ngi pdiang ïa kaei kaba ka sorkar ka la pynkhreh na ka bynta jong ngi. Ym dei de ba ngi mut ban ïakhih ne ban ïaleh da ka bor ba ka sorkar, ngi pdiang ïa kaei kaei ba ka sorkar ka la pynkhreh na ka bynta jong ngi. Hynrei mynta lada ngi la wan mynne hangne kumba la buh ïa ka tarik 17 tarik ba ngin shong noh ha kane ka jaka ba ngim lah shuh ban bylla ha surok Laitumkhrah. Te ngi la wan ba ngi la kohnguh ba ngin wan shong noh ha kane ka jaka ba la pynkhreh da ka sorkar, hynrei ngin da la wan. Ka gate kam biang, kane ka jaka hangne, kane ki nar kiei kiei ba pynbiang hangne kim dei kiba biang, ba ngin shong hangne kan don jingshngaiñ ïa ngi. Namar da miet ngin kit shaei to ka tiar, lada kam biang ka kudam, ngin buh hangne lashai, ngin da wan kato ka tiar kaba ngi pyndonkam man ka sngi kum ka phyllaw, u maw, ki jhur, kiei kiei ki jingdonkam jong ngi baroh. Te lada ka la jah, mano ban bah khlieh ïa kato, mano ban kit khlieh. Ngi dei ki briew kiba duk, ngi wan bylla khnang ba ngi duk, ngi jynjar. Ngim don ka pisa ba ngin seng man ka sngi ïa kajuh ka tiar. Te lada ka sorkar ka lah ban pynbiang ïa kata ka jingjynjar jong ngi, ngi kloi ban shong hangne. Te mynta ka sngi ngi la duh bylla, baroh shi sngi ngi la wan shong hangne. Ngi khlem ïoh re ban bylla. Naduh mynsngi Saitjaiñ ka dei ka Independence ngim lah ban bylla. Mynnin to ka Sunday ngi ju shong man ka por. Hynrei mynta sngi ïa ka tarik ba ka sorkar ka la buh lade ba ngin wan shong bylla noh hangne, hynrei ngim shym la ïoh ban bylla. Namar ka gate kam pat biang, kane ka jaka buh mar jong ngi kam pat biang. Te kumno ngin bylla hangne? Ngi hap shu shong beit kumne. Kata ong ba dang bam por ban shna ban pynbiang ïa ka gate, te mut sa kano sngi, sa kano taïew ngi hap shong kumne, kam dei kaba suk ïa ngi. Mano ban pyndap ban pynbiang ïa ki khun ha ïing? Mano ban wan ai? Ngim lah ban pynbiang ïa ki khun khlem la bylla, namar ngi bylla man ka sngi, ngi bylla mynsngi bad ngi bam da miet. Ym dei re ba ngi ïoh ka tulop ban pynbiang bad kawei ruh nga kwah ban pynpaw. Ngim dei ki lehnoh, ngim dei ki nongtuh ban shu ibeiñ ïa ngi haduh kane ne ban shu bret bad kat ka mon ka jong ki. Pynbiang kein, pynbit kein, ngi kohnguh ïa phi, ngim sait lah hi re. Phi don ka bor te pynleh kein kat ka jingdonkam ka jong ngi ruh. Ba ma ngi ngin shong hangne, ngin im, ngin lah ban pyndap kein ïa ki khun jong ngi. Ym ba phi la kylluid ïa lade, phi la biang ïa lade, kata ka surok lei ka la kylluid ka la biang, hynrei ma ngi ba ngi khlem biang. Ma ngi ba ngi khlem ïoh bylla shuh, ngi la duh ka bylla ka sngi. Ngin shong sa kano taïew, sa kano sngi, mano ban wan bsa, mano ban wan bah khlieh ïa kata ka jingduhnong jong ngi. Mano ban pynbiang ka bam ka dih ïa ki khun ki jong ngi ha ïing. Nga te tang kawei ngan ong ba ngi te ngim pat hun la ban leh kumne, ym don jinghun jingsuk na ka liang jong ngi. Nang batai shuh re jingleh beiñ haduh katne. Kiba kmen da kano ki la kmen, re kiba jaw mat, ki nang jaw mat. Nangta pat de bad ka jingleh lok shaba palat, ym don ei ei hangne, pynkhana ruh ym don, ka um ym don, ei ei ruh ym don. Ngi ïa shong kum ki mrad kum ki mreng hangne. Bad na ka liang ma ngi baroh khoit ngi ong beit lada kum ki nongtrei shu buh, kum ki nongtrei sorkar, lada ki pynkynriah shawei shawei ha ka jaka kumba dei ma ngi, hato ki shu hun se, kim dap se jingktah, kim dap se jingjaw mat. Tang kumta hi. Kawei ruh ka long ba ka sorkar kam lah ban sngewthuh ïa ngi ba duk, ngi sngewthuh ïa kata ki wit hi namar ngi pynwit ïa ki ruh mo ïa kata. Tang ba nai leh beiñ than re kein ïa ngi ruh kane ban pynduh ka bylla sngi namar ngi im tang na kane hi, ngi im sngi, ngi bylla, ngi trei shitom da lade. Ym ba ngi ïoh tulop kum ka sorkar ka biang ka tulop, ka municipal ka biang ka tulop la jong, lada ka shong sngi shi taïew shi bnai ruh kam pat ïap thngan. Hynrei kum ma ngi ba bylla mynsngi bam da miet. Naei ngin leit thied khaw ïa ki khun shibit? Naei ngin leit thied ïa ka jingdonkam jong ki khun? Naei ngin siew ïa ka bai skul kaba rem ïa ki khun? Ngim lah ban pynbiang ïa kata. Ka sorkar ka kloi ban pyndap ïa kata, te ngin shong beit kumne, sa kano sngi ngin hap ban shong kumne.